Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ka Joint Action Committee Against Casino mentakasngi ka arpon reu tarik nailor kala penlong ya ka jingyalang ban yamir jingmut ban yakran halor kimat baka sorkar jela katemu banwan ra ya ka ketem khalai la ni ka casino hapo ribhoi distreng ya katei ka jingyalang la penlong hasajer dorbar hall bat hakatei ka jingyalang la don benta da ki MLA ki MDC ki nong yalam seng bhalang ki nong yalam niam bat kiwei ki riu rang ba habakran hakatei ka jingyalang kila shim ya karai ban yakendu ya menteri rangba ka jela ban yakran halor kane badai ban pendu no ya ka an gambling act 2021 ya ka bala priang da ka assembly ha ka arpon riu tarik ulber arjar arpowei bad ha ka ju ka por ka JACAC kala rai ban penlong da ka rally bahe ha ka baki pajba na ribhoi kin kiu secretariat bat hadian ka jingyalang na kaliang ka JACAC in lejban bu da ka dorkhas hakmat usembut menteri rangba ka jela ha ka baya dei bat ka jing persya ka jongki ya pelong yang jingyalang bene bat ki nomi khmat ke jongi bade ki MLA jongka district riboy ki MDC bat kumjuru ki church leaders ki longkemi ki samla bat kumju ki rangba napo jongka riboy dorbar bat kuwi hadin ka jingyalang nilayo bania peliu jumut bat nilai shimi wi karai ba ngin lej ya kawi ka delegation sya u menteri rangba Shri Konrad Sangma ban ra ya kawi ka dorkas ka ban pelong ya kene ka act ka batip kum ka de Meghalaya Regulation Gaming Act arpoi ban scrap no eka lane ban repeal nomor ku mengitip ba hadin bengi ai ya ka jingtho jugi dorkas hau pratrik ubnai bekandai shwa ka dorbar senrai ngiui ya ka jingkan hapo dorbar lemba jong law minister bade ru kumju taxation minister ba la ai ya lightly ki license professional but hang tu la pau ba kidan hadu lightly ki chaka ban pelong ya taka ketem khalai lani ka casino te klemda shongthai na kaliang ka Joint Action Committee Against Casino ka bangun thup nadu ka kisjuk kirang basnong lightly kisang bhalang nadu KSU FKGP SNOF nilaya mir jumbut bat ngila pelong ya ka jilang medasgi ben yathir bat ban ai jumbut lang kumjo bat ka basau tunat e kalong ba na kaliang joki MLA MDC lawan mikmat dai ba George Bilengdo ibade i MLA jongka Umroy iba Meral Bonsim ibade MLA jongka Nongpo iba Sostenus Totun ibade i MLA jongka Jirang berkumju iwe MDC ibade iba Balajit Rani napo jongka Nongpo konstitusi banang yang jukiru ki ai ya ka support syangi ka Joint Action Committee banginang ya syakmat kamtam e bangin penduk pendam no ya kane ka act nomor ngisutu ba lada kani ka kadang don kadang im lasai laiski lane hakisnem ki banwan kane ka jingpulong yang tem khalai kan urlong hawi geski ban ngodong ipi lada ong menta nakaliang ka statement jong chief minister bala sange lane stop re kejisai kade kidang cap in abeyance lane kidang bu shwa kat ya menta te ngim kwa ba hadin habut lada mengi ngim don shu kita kinong ilam ki ban sawan pa hadin kin habia khun biang ne ka ju ban persya ya ne ketem khalai la ne casino de ngishim ya kamne ka por menta bat ngin pelong ya kawe karali ka bangin le shadu shishlong nampo jong ketem riboy bat kumjuru ngi khot ya werlang ya kiwe ki district ru ki MLA ki MDC kumjuru ki riu pajba ba kin yedon bentalang mangi ban kin kersan lang ngi met ban musim lada umdon dakamet ru andre dakamet sim bat kadadon dakamet ite kan bhashu nomor kane kade tak ngajik sedang hapo ka district riboy kejungi hadin balada ki orlong gini ki ketem khalai lani kasino kin sapoi syaki district jong kini kiwe ru tinga so hani kapor ban pan gejing kersan bat yakane ka dorkas bengin Aisyah u
menteri rong ba kalong bet thik ban scrap no ya kene ka act gaming act bat kumjuru ban khot ya ka special session ka bashiski ban shim ya karai lemba jong ka resolution ka belong ban pelong ban scrap no ya kene ka act ka bai thu kum ka demaglia regulation gaming act arpo we kane ka jia rally jungi ka sedang nadu nongpo bat katarik ngin sapetep kapor bobiang bat ngingit scam ba ki paiba nok snong jong ka thain riboi paro ngin yemi lang kumju bat kata ka rally ka jungi ka long bai shadu syapo sekretariat bang liai ka de ka dorkas bat haju opor ngila shimru kirai bangin sabu igni ki flex ki bahe ka bantho ka banlong ka signature campaign shaburo kini ki thain riboi ki jungi kum ka umroi mauti jerang umsning nongpo bonihat arhumer kumta teter bat kani ka signature campaign kalong bai tek namanta ban repeal no lane ban scrap no gane ka bat kalong ru ka jing yo i jongi kum ka kinoilam jong joint action committee ba ki paiba no snong jong than ribhoi ru ki pen paulang ya ka ju ka jing bersya lemba lingba dakaba ya lei ban sanya ka po jong ka ki flex ka balong kum kata ka signature campaign kulishbut Hakabidi bat ka district council ru ka de ka we ka ba page na ka banta ka trading license di nakaliang jong joint action committee leadership ya karai ba nginlek ka ya kendu ya u CM jong district council ban pan rangkat bat ka jingtho ban pan ya ka jingkersan ba juga perlu ba kinom isu ya ka trading license na ka banta gitu ki bodon jingtmu banron ya ka kasino hang ni po Riboi district di nak banta kani ngin sabuk appointment siapa district council bani kendu ya CM bat ngikem scam ru barangkali yang jongka district council ru kat kum ka bang UI lem pakilat patai kubor ki ai ke jingkersan bat ki la kuntui ke sarkar bakim de ban ai lat ban ya sakmat nak ba pentrikam ni ka kasino hapo ka Riboi district ke jungi itai bang kwa ban berap isu ya karai ka bang lisim hagaji kedulang meneh